Mat biang kari Israel ya kajing yambriu ke besyarkai kelon yap sasangut kisipai jong kari Israel hadin kajing syak thombor daki drones jong ke Hezbollah kisipai jong kari Israel kieto basangut kisipai samla kila klatno hadin kajing syak thombor jong ki drones jong ke Hezbollah hak ketim sipai kabadon hanong ba Binyamina kabadon shethi yakini kisangut Kisipai jong keri Israel latip kerteng kum usarjan Omri Tamarich Sarjan Yosef Hif Sarjan Yof Akmons bat Sarjon Alons Amite Omla banlen ya kajing adai jong ka Irans bat kajing hiartama haga ketim jong kari Israel kajing adai jong ka Iran bat kajing hiartama ya ketim sipai jong keri Israel kala penyap ya sangut kisipai bat pen saujur ya handringut ki waipan ka jingsha thambor kan wanra ya ka jingsiu khia ka bakrau hapdeng ki Israel hakaba ka jingdon jong kibri kibalayam kalong ka babuntam hakini ki khat arbanai baladep na ka jingsha thambor jong ke Hezbollah u Elister bunkul unong tho khobor na Middle East ulong ba ka jingsisha ba ka drone na nile se ki drone kalala ban phet kran na ka jingeda jong ke Israel kalong ka jingsiu khia ka bakham jor bat kajing sisa bakam syamla tanra tang ya kajaka sa sipai hanrei kala tanra ya kajaka bam kabaladap hakata kapor kalong kapasngeu khia kham tam menta kajing kali kalong hato kata kadai tang kajing jia kabus dia rangkan bat ke Hezbollah kalayo ya kakabu ne hato kidon ne kato kat ne kijisngeu thu syapang ga kabala banja hakajaka sa hakata kapor bat hato ki penon kam ne ya kano korkom teknologi kabala ban pen phet kran na kirukom yada jong kari Israel khambha ban ye kaba manshwa kidron bal pendon kam ha katai ke jingsha thambor kadai ke bawan na kari Iran kari Israel kadang perkhat ka ai ke jing kentho jong ka ya ka Iran hadin bak Iran kalasiat chispa pratli ki misal namding ya kari Israel arte yeu manshwa kathma jong kari Israel kampat kun tongnya ngam ya ka ai ke banang jia bat ka ai bakari Israel kan pen phai kala ya ka Hezbollah kublai shibun